Kohanmen kopara ha utrai Jesus Christ menta kasngi ngilapoi ha kasngi utrai basau jong kapor paskha kumangong ipi mene menta kasngi ngirakhe ya kasngi utrai ukun lang brot babha ne unong up lang brot babha badha kene kasngi kabalang ru ka khot kawer yang aipi banduai ban yarap ban krishan ya kilingdo ya kiruniam bad kumjuru ya baro ki khna senrang kentei ki bedang don hapreng ke jingpule ban pankre ya yalade ha ke jinglong runiam ne ke jingim runiam kabang yong ka vocation Sunday den matakadaw ha kene kasngi ngidei banduai kerpang na gebenta jongki bad kabalang ka khot kawer yang ayepi kat kabangidon ha ke jingim hapo kaying kasam da kabuit kabor jingi ngidei ban kershan yeki den matakadaw ha kene kasngi kabalang ka khot kawer yang ayepi bangi dei ban ai kat kabangidon taga jingno senyang jungi ha kabalang kohanmen ko para habun giri jong kaperthei menta kasngi kirakheru ya kamaras de ngitep menta kasngi harin dia bat hakiwe giriru kirakhe ya kane kabangi ong amadas de knaret kadai ka kamram jungpi iwe paiwe banduai ban I yala ijong imei namar kikmi jungpiru kidei kita kinongap lang brot babha kila ap kila sumar kila sokher kila pej kila kmi kila pendap kila penbiang naga banta jungpi den matakadaw kadai ka kamram jungpi kadai jungpi banduai ban I kerpang ya imei jungpi kohanmen ko para habangi pej saudong kaperthei menta habangi pej saudong kajing im junga bat jungpi ngiyoi dan kitma nakawai kari shakawai kari dan kajing penyap man kasngi dan kajing shatngan man kasngi dan kajing lengkar kaba jia ha kajing im jong kibreu shenrang nekentei rangba nelongkmi samla shenrang nekentei ngiyoi kajing jia kibas nusi kijingjia kiba auria kijingjia kiba klamakor ha kane kajuk jungi menta dei mata kadaung ni haban keli halade hato manga kum unong sungsnong lane kum khon jong blei ngadon bentana em ngalana em ban yarap lane ban wengno ya kine kijingjia bas nusi ya kine kijingjia kiba auria kijingjia kiba klamakor hakane kajuk kabamenta ngidon bentana em lada ngidon benta ngilana em banweng lane ban kanriano ne ban simno yakine gijingjia kiba per kiba jia menta hakane ka prathei ho yolese piong ngimdon namar bakine ki kumong ktin parang out of our control mo ngimla ban le ei nagbanta jungki ngimla ban weng yakini yolese ngiong hanrei ko hanmen ko para ngas ngeu banong menta kasngi ba mangama pi ngidon kadeiti ban shim lane ban weng lane ban yerab ban penduna yakini ki jingjia kiba klamakor ki jingjia kiba auria lane ki jingjia kiba snusi kiba jia hak partai lane hakaimlang kasalang jongi balai namar deigane kajingkhot jong jisu yengi banlong kita kinong ab lang brot babha kenmau ko hanmen ko para nadu kasngi kaba manga mapi ngilayo pediang ya kasakramen baptisma utrai ulepan khamti yengi ya kane ka kerdan lene ya kane ka jinglong banlong kinong ab lang brot Dari mata kadaung yepi ngidon ka deiti ngidon ka kamram ban ngila ho yele sengi
ngitip sai ba ngimla ban weng ye kine barak ho hanrei katu katne ngila ban weng lane ban yarab ban kersan ban yada ba kine ki jingjia basusi kinom jia ha ka prathai lane ha ka imlang ka salang ka jungi la kumno shipo ne arpo persen ngila ban yada ngila ban sim ngila ban weng ya kine ki jingjia lada manga mapi ngi sim kia ya kane ka kerdan ka ba u jisu ula ayangi ban long kita kinong ap lang brot babha ko hanmen ko para ngong meni utrai ula ayangi ya kane ka kerdan ban long kinong ap lang brot Henry mencangi haban kali hato ngalong tang unong ap lang brot ni ngalong unong ap lang brot babha ni ngalong unong ablong brod ubas new. Habaro lai teli don kijinglong baper. Unong ablong brod babha bad unong ablang brod ubas new. Kohan men ko para hakane kasngi bangi rakhe ya kane kasngi utrai unong ablang brod babha ngi hab ban bud ken ya kita ge jinglong jong u Jisu. Kijinglong jong u Jisu komuta unong ablang brod babha ngin puson ban ngin pej naga gospel jong Yohanes kaba ngilap u Jisu ukren shapang uta unong ablang brod babha ke kita ge jinglong jong kilang brod ke kita ge jinglong jong unong ablang brod babha baudei badan ha ke jingim jong u ningkong nasap naga gospel kaba ngios ngamenta kasngi utrai Jisu ong kine kikentin kilang brod jonga kisaskor yakiktin jonga den mata kedau nengkong na sabe kenmau kumbang ong meni ngilong kinong ablang brod babha badhaka juga por ngilong kilang brod lada mangaba pi ngilong kilang brod jong utrai kai kata ka jinglong kemanengkong kebangi dei bandan ha ka jingim jongi ban Snap ban saskor yakiktin kibau trai ukren upasiau hanga barapi. Hoi kohan men ko para ngitip utrai jongi unomwan direct shapi basanga ban kren hanrei uwan ban kren ban pasiau yang ayepi hakibun banta hakibun kirukom. Den mata kedau hato ngila yos ngeu na em ya kinikiktin kiba mau ukren lane ya kiktin kiba mau ulapas yau hanga badapi lada shisha ngilong kita kilong brod ki jungu kiba yaj hakalanti kiba mau lapani lada manga mapi ngila im ya kejeng im jungi katkum kita ki jungi kai jungu klempep ngi ngap ngi yos ngeu ban ngi pediang ya kiktin kiba ukren keli halade kohan men ko para hangno pim hakano glenti piyaj menta lada piyaj hakalenti keba ujisu lapani ne piyaj kalenti keba khwang keba wengno ya kata kalenti keba mau ulai happy lada piyaj hakalenti keba trai ulai pi te pilong ki langbrod jongu namar ba pilayos ngau ya kasur keba mau ukren ne pasiau ya pi kajing long bar jong kilang brod jong utrai kidei kine wong ba ngai tu yaki pikwanem bautrai unitu yapi kum kita kilang brod jong u hoi klempep ngikwa bat ngidon kam bautrai unitu yangi kum kilang brod jong u utrai unitu yang abade pi kum kilang brod jong u sachisin haba ngiyos ngeu ya kasur jong u bat habangi im ya kajing im jungi katkum kata kasur keba mau ukren lada mangi ngim ngap ya kasur jungu lada mangi ngim im ya kata kat kum kata kasur keba mau ukren teutrai jungi unong ablang brod umitu yang abadi pi kum kilang brod jungu bat ken mau ko han men ko para jayu lada utrai umitu yang abadi pi kum kilang brod jungu ngin sapoi sya kajing penrem nginom yo ya kata kajing imbom jukut kabamanga mapi ni ap kemilenti
ne ngi trang ha ka jing em kabalai ka jing long jong kilang brot jong utrai kidai kini neng kong ngong ban ngila puson ngisngap ya ka sur ka jing u baar u ito yang abadi pi namar bang ngisngap namar ba ngi em ya ka jing em jing ikat kum kata ka sur ka bam ulakren kabalai pat ngi but ya ka ka bam u le lane ka ka bam u hikai yang i kabalai ngi em ngi but ya ka ka bam u la hikai ya ka ba mu ula im halade ngam dan kam su banyeu ha ka ne ka por ki kita ki jing hikai jong u jisu ngam dan kam su ye pi ban batai ha ka no kur kom u jisu ula im pila tip shai ba pila im yo le se ha ka jing im jong pi han rai ko han men ko para kine gide ki jing pen kan mau ki ba u jisu u pen kan mau yang ba de pi ngi dei bandan kine ki lai tali ki jinglong halade khnang bangi long kita kilang brod jong utrai jungi u jisu sachisin ngong shashkor man kapor ya ka surkren jong utrai kabar ka jinglong ka bangi dei badan ban but ban sngap ya ka sur jung u khnang ba utrai unitu yang abade pi kum kilang brod jung u bat ban im ya ka jing im jungi kat kum ka jing hikai ka bam u ulah hikai menta pat ko han men ko para ngin pai sha ka jing long jong unong ap lang brot habas dang menengong utrai daladi ulong unong ap lang brot babha tikumta ukwa yanga bade phiru ken ban long kita kinong ap lang brot babha yo lesi habang ong menta ngi hab ban long kinong ap lang brot babha hakono kerukom ken yo lesi piong na ka to ka jaka ka ba pisong tang ukpa ba khoj ulong unong ablang brat tang ki ka denel tang ki as bishop tang ki lingdo yo lesi tang kinong tre balang ki bala lene ki balong kita kin ablang brat han rai em ko han men ko para kumbang aw meni baro na do basdang jong jeng em kristan jongi ngilong kita kinong ablang brat ngilong kita kinong ablang brod kumuk pa pilong unong ablang brod haying hasam kum gakmi pilong konong ablang brod kumunong hikai pilong u ne kanong ablang brod ubatrei ha office hakano kano kakam ka bapitrei lada de doktor lada de u nurse ne kanos lada de engineer lada de police lada de sipai kano kakam ka ba pitrei ne pishim hakatak kajaka hakatak kajingtrei pilong ki nong ap lang brot pilong ban ngilong ki nong ap lang brot dein matak daw baro mangingi dei ban embat ban but ya ki jinglong jong u jisu ubadei unong ap lang brot babha jongi baningkong sachisin kumba u jisu long haga gospel jong u Yohanes kalonong ke basipau kalain ke basipau ong uang sachisin kine ki kentin ki bangila pule menta ke singi keju ngap ya ka sur jong utrai ukren yang abade pi man kasngi upasiaw yang abade pi uhikai yang abade pi lengba ka sur kren jung kumno bangila banlong kita kinong ablang brot babha dein matak daw manga ban mapi ko para bangej ngide ban ngap ya ka sur ka bautrai ukren habang ngap ya ka sur ka bautrai ukren klempep ngila ban im ya ka jing im jungi kum kita kinong ablang brot babha bangin la ban yalam ya ki kunjungi sha kalanti ka babha bangila ban yalam ya ki kunjungi sha kalanti jong ka jing i bangila ban yalam ya ka ying ka sem jungi sha ka jingsuk sha ka jingilong ka wei ngap ya ka sur ka bautrai ukren upasyaw ya pi uhikai pi lengba ka ne ka sur nang tapat kalanong kaju ka gospel jung Yohanes kalanong ka basipo kalain ka bakatwe u jisu ong halade kumne ngalong unong ablang brot babha bat ngakloi ban IT yala ka jong ka jung em na ka banta kilang brot ngakloi ban IT yala ka jong ka jung em na ka banta kilang brot tamanga mapi ko hanmen ko para
ngi long kinong ab lang brot hato ngi kloi na em ban IT yala ka jong ka jing em na ka banta ki lang brot jongi kumuk pa kum ga kmi kumunong hikai kumuleng dok kum ka sister ne kum ki brother lani kumunong yala mapo ka seng samla ne ha ka sunjuk jong kilong kmi ne girang ba ngi kloi na em ban IT yala ka jong ka jing em na ka banta ka jing baha na ka banta ka jing ngej na ka banta ka jing ej na ka banta ka roy ka par jong ka ying ka sem na ka banta ka roy ka par ka imlang ka salang ka balang yolesi hajaka bangin IT yala di haba jaka bangin IT yala ka jong ka jing em ko han men ko para ngi yolesi ngilong ki bakwan yolesi ngilong kita ki bakwar ha yolesi ngilong kita ki bakwa buram ladangi kwar ha ladangi kwa buram ngimlong kita kinong ablang brot babha den mata kedau ngi de ban bud ya kenuksa ke bau jisu ulapan i yang abadepi IT yala ka jong ka jing em na ka banta ka jing ej na ka banta ka jing isnei na ka banta ka jing pen em jong ki wei kanai ka dei ka baar ka bangi de ban bud ban long kita kinong ablang brot babha na ka jing em jong u jisu ko hanmen ko para hakanai ka sngi ka bangir khe ya ka sngi buram jong ki mei jongi mo Mother's Day ka bangi ong ngas ngau ban ai nuksa khandiat na ka jing em jong ki long kmi jongi ki long kmi lana imei jongi pe ja ka jing em ka jongki ki long kinong ablang brot ki long kinong ablang brot ki babhatam ka bangi la ban shim nuksa lana ban ai nuksa kikmi kim don ka jingle shiliang yala ki jong ki khun kikmi kim don ka jing perwa wala da ki de ban shatngan kin shatngan yala di ban ai ka bam ka di ban pendap ban penbiang ya ka jing don kam jong ki khun kikmi wala da ki ha ban shong mit baro shemit ki shong ban pej ban khmi aba ki khun ki don ka jing ka jing jin ja ukpa yolese umyam haba ukhonuja ukpa yolese umdon kata kajing perkhat lada ki khon ki em no kajing em ka bajngai na kajing em ka babha hanrei ngiyo i ki kmi ki ba khambun ki bawan ban prata ban yam na ka banta jong ki khon jong ki den matak daw ngila ban sim kanuksa na ki long kmi jungi ki dei kinong ap lang brod babha balay nga sim ya kanay nuksa na marmenta kas ngingyong ba ngira keru ya kas ngiburam jongki kohan men ko para kanay kaday kanuksa kabamanga mapi iway payway ngiday banbot yole se mapi kihap ki baret pi song hang ne pi ong bao o ngim don benta ha kanay hanrei pi don benta ban le nak benta ka jing im yalade ban nak benta ka jing im jongki way kohan men ko para to ken menta ngin duai ban ngin pusan ngin pej ngin kpi yala ka jong ka jing em hato ngidon na em kine ki jinglong ban long kita ki lang brod jong utrai hato ngidon na em kine ki jinglong ban long kita kinong ap lang brod babha